Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka Khasi Students Union kan nang pynjur shuh shuh ïa ka jingïakhih jong ka da kaba pynbna ba ha ka 21 tarik u Nailar 2026 kan pynlong jingïakhih da kaba ïaid rally na ophis treikam jong ka na Jaiaw sha Khyndailad. Kane ka jingïakhih jong ka KSU ka dei namar ka jingkuman ka sorkar ïa ki san tylli ki mat jingdawa kiba kane ka seng ka la ai por 15 sngi ïa ka sorkar, hynrei ka 15 sngi ka la kut noh. Ka KSU ka la sdang ïa ka jingïakhih da kaba ïaid rally da ki thuk thuk mynta ka sngi ka 19 tarik u Nailar 2026. Bad ha kane ka jingïaid rally ki la don bun tylli ki kali sorkar kiba la shah pynjulor, kynthup kawei ka Bolero kaba la shah thang. Kane ka jingïaid ka jong ngi ka mynta sngi ka dei shi bynta ban pyni sha ka sorkar jylla ïa kata kaei kaba ngi kum ka seng ngi la dawa bad la ai por 15 sngi. Ka 15 sngi ka la kut mynnin bad kane ka dei ka jingsdang jong ka jingïaid lynti jong kawei pat ki lynti ban ïakhih. Bad hangne shakhmat lada ka sorkar ka dang ïai kumman bad sngap jar ïa ki jingdawa na ka liang ka seng, ngin nang pynkhreh sa da kiwei pat ki lynti ki jingïakhih ban pynsngew ïa kita ki shkor ba kyllut jong ka sorkar jylla hi. To ngin leit phai suk, leit phai san hi ïeng, ngin leit da kaba jai jai, da kaba jingsngewnguh ïa u nongbuh nongthaw ba la da la ker ïa ngi haduh kine ki khyllipmat. Lashai ka sngi ngin ïa shong, ngin ïa pyrkhat. Bad ha kane ka por nga sngewbha ban pynbna, ban pyntip sha phi baroh ba la shi sngi kata 21 tarik ka seng ka la pynkhreh sa kawei pat ka jingïakhih kaban sdang 10 baje mynstep nangtei na office jong ka seng. Kan don ka rally haba ha kaba ngin ïaid da ka kjat bad ngin pynkut pat hangtei hapoh Khyndailad ha kaba ngin sa don pat i public meeting iba rit. Te para samla, kumba la ong, kumba ka seng hi ka la ong naduh ka sdang ka sngi ba ngi dei ban long kiba pynkhreh. Bad katba ngi pat ïoh ïa kita ki soh jong ka jingjop, ngin nang ïai pyrshang ban pynsawa, ban pynsngew ïa ka sorkar da kiwei pat ki lad ki lynti. Sa shisien, leit phai suk, leit phai san shi ïing, leit da kaba jai jai bad da ka jingsngewnguh ïa u nongbuh nongthaw. Mat shaphrang! Mat shaphrang! Mat shaphrang! Im sem! Im sem! Im sem! Oh, ha, da lut battery solar. Naduh ne khai di khon. Bei la tong shuwa nga ka diah, pa ki sngi la chit ko. Ile mem ïoh rain kini khon me. Pai u pun, class 10 u shong. Tang ka college 2 snem ïoh. Le me 2 snem le, tang u kot mo. Ti tu. Kani ka CM ka ïoh sa la ai mo da. Oh, this sa. Ti phin ai wan ai bam sngi ai bam sngi ai te. Lo pait shuh. Families, to that means. Bye. For a Hynñiew snem, u poi sha khmat do, u te do u chan bor ryngkhlem. Bei, pa, pass, ïoh first division ah. Oh, bei. Congratulations, khon. Thank you, bei.